Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka Victorium ka Dukan ki Tiar Kilan Met ka Babhatam Hakador ka Babit Hannong Thumai Old Beat House Shillong. Ha ka laipo trik unai leber arhajar arpuwe ka VO banyai ne lang maublay ka badan arpu Southly ki self help group kum shibenta ban penmi fund bantai ka office tray kam jong ka VO kala penlong da ka food fest kam penalty shootout hamadan shnong jong ka shnong maublay West Khasi Hills hagani ka sngi lawan banyadon lang da uba Estan Singh jana nongbet kum ukong san uba jana haba ai jingkran ha kani ka sngi uloong baka jingdon ka VO ne ki self help group ha kishnong kalong shisha ka jingker khu ye kishnong lada ki yatrai bha bat kan longru ka jingker shan khamtam ya ki longyeng ki baduk ula kenturu ya ka VO bakan airu ya ki jinghikai ye ki khanna bat ye ki samla katkum ka jingdon kam ne ki sap baki don ula ong shushu balada baro ki longyeng ki yatrai lang kam don jing ye ki ban kentiu ya ka yo ka kot ula kenturu ba habadon hakum gini kikin hon kidikot kidai ban ye perkhat lang bat ban ye trai lang ye kanu kanu ka kam om ban ye wo dong wo daw khnang ba an la ban kintiu ye ka roi ka par uba Estan Singh jananong bet hagani ka sngi kum ka dak ka jinge don bentalang bat ka VO ulano jingirap da ka song pisa sha ka VO usordar ka snong maublay uba Hamlet John Mairang ulaong kat ba ka perthai menta kadang yakhun ye ka khlam covid khat khandai ka VO lembat ki shnong ki thau ki deiru ban yakhun ya ka khlam BPL bat kane ka khlam BPL kam thau tang ye ka jingduk henrei ka deiru ka khlam bishni pi hoin lorni ka balada amla ban rat dingkhong ka roi ka par kan amkeu ha ka imlang ka salang ni em ha kini kisngi ki baka perthai hi barok kawai kayele thma bat haduk mentang kampat job ya kena katma kata kalong ka klam COVID-19 kiri jang ka pertai haduk mentang ki babon ki khangdam ya ki dukan ya ki ying sem namar kane ka klam ka WHO ka World Health Organization ka Tracy Tom nakam la komnu panwanra ya ka jingbet jingbiang ya ka jingkot jingkhia ya iwei pe iwei nong song snong haka pertai ngipat ka ikat katma ka bangidan ha kini kisni ka bangakwa ban bu ya ka jingkeli ka ai katma ka bangi hab ya kun persa ha kini kisni don wei unong kren uba krau pha ha kini kisni wong kumne katma kabangi day ban yakun persya manta kalong nakamta ka BPL B kamot ayu bisni P kamot kumno pihun L kamot kumno lorni omdesyo hakat thup jang ka BPL don kibarus pa ro katkum ka survey don kibadok ro henrai hakani katma amdan badok amdan baruspa namar kata kadon kam yengi kum kinong kit kam jong kawio bat kinong sang snang nado kilong kemi kilong pa hadok ki hep ki barir bangin rat ding khong khot ya kani ka BPL lakalong haka jingduk lakalong haka bisni pi huin batlorni khnang ba kineki egi ai baro kibangi don hakmat nakam nak jing tmu ken long sisa kibala ban sai kiso kibapha nakam da ban kentiu ya ka imlang saklang ka jongi lingba kan ka jing troi kam jang ka wio hak bangi paj hakini kisnem ngio i sisa ya ka jing kiu rasong hakaliang kumki longkmi ki jongi kumki longkmi ngide ban bo kathong hakmat habang yo i menta kasngi katne ki hep ki barit kini ki khon ki ti ki don hapde jong phi ka wio nakamna bapun ai ya ki jing hikai ki jing sneng ki jing crowd nakaling jong phi kum kilong kemi kilong pa
nang bakini ki heparit kin kiu rasong hakaba kin longdi kon ki batip breu ki batip lai nakaliang ka sorkar lingba ka block development lingba ka trat rekam jangka NRLM ka sorkar lingba ki job card kala ayah ka order babaro ki job card holder kideban ya form ya ka krop lakalong si pongot si krop lane katsangot si krop kata kawan lingba ka information na kaliang jangka government tengah ngutnat sibon hado kata-kata ya kajing tresitom jong kinong kitkam jangka NRLM bagi lala ban form ya ki grup hado arfu sauteli hapo kasinong kajongi te kajing kentu kajongi man kapor hakabaya dai bat ki japka kalong kinu ki bompak penyesok bat ki grup kalau dai ya ki menta ban penyesok no kajing temu balai ba ngin hap form ya kita ki grup kajing hikai kabang iyo kalong lakaliang joki officer lapo NRLM bat na kaliang ka blok kalong ba kajing ya pelang pisah haki grup lingba kajing kme jang ka wio kalong ba ngin bakatu ka pisah bangi kensiu kana tu sabar henry bangin ya song tek song hapo ki grup ki jongi dakaba lingba ki grup lingba ka wio kila ban ai karam haki nongrep kala ban ai hakaram haki businessman bat kata ka pisakin pentelun nakam da ban penkraw ya ki kam hakabya dai bat isnat rekam jangka wio bat lingba jongi grup ni ki kam ke ba phile ma phi kindang roi na kapor sa kapor om tange ka ne ka kam henry haki babon ki kam ki jing mentoy na ka banta jong kilong keme ki wanra ha ka be dai ya ki scheme ki ba pher na kaliang ka view kala don lupa namar balai ganom yepi namar na kaliang ka jongki kila dai ki balada itu da ka gomen kim don jing e haba kile ya kano kanoru na ka banta ka jingroi ka jongpi de tristom knang ba phin nang kiu na ka por ngam kwa ba phin dua lani pindu no lani pintuat no tang si tempor ya kene ka seng ka jongpi ai ba kene ka seng ka jongpi kadang kiu na ka por kenang ba pinla ban pet kam jungo na ka banta jong kilong ying ki bedan hakino ki banta lani hakino ki jing e ka baya kendo debat kam joro na ka banta ka jing e ka jongpi ka baya kendo ngikermen lese ka jing e trailang jong ka snong lani jongpi ki patba lani jongpi kilong keme kiba finishim bantalang haga jing pan kre jong ka bio kumno ban pan mi pon lane ban yo bantai ya kata ka yin ka office ndai ban ong bakaram kale se kane kadai ka jing ya dan kti lang ka jong pi handai kumbalong hakiwe ki jaka nganong ngipi kibabun kilale yang turu teng kimbam le si kibam teng ka poi hindet handai ka jing ai ka jong ki ka ai ka bahe na ka banta ka ban pan mi pon na ka banta jong kane ka seng ka jong pi ka bapet ya ka jing e ka jing san jong hiduk disuk ha kane ka snong knang ba kala ban roy teng ai ba kane ka seng ka jong pi kan tre shirham na ka por knang ba phila banyo ye ki e jing metoy ba phinon ra na ka banta jong kinong song snong Oh
senang mau beli kelayat syakman. Haga bedai bat ki self help group. Haga ni kedong bat katan ke jongi. Hapo jong ka mairang CNRD block. Kesenang ke bamangangadan. Kadang don tang prateli ki self help group. Haranya ku beli kesenang mau beli. Haga ba kesenang mau beli keladon hadu arpu sauteli. Kalalong ke jinggerku. Yakin long kami. Kamtam yakitu ki long ying long sam. Kibawan na ki long ying long sam kibadok bat kibakernu. Kaya kene ke self help group. Kene ke self help group eri keseng. Hagaba ki long kami kini kersan iway pan. Kene keseng hagaba kinyara markelyang banya ai kelyang lengba uken sau ubama kikidan. Bat lengba jong ni ke self help group kalalong ke jingkerku ke bakrau. Ya ki long ying long sam. Kiba mat ki jenge ki jingjenjar kiba bonjat bon rokom. Kam tam haudi usnam arajar arpau. Ngis ngoto baudi usnam. Ubang imat ya ki jenge kiba bonjat. Lengba jong ke jingdon jong ke jengkang kerdam. Lane ke lockdown haga partai bat agro India bat kumjuru agari khasi ke jongi. Ngis ngaudan bong banyan yo iba estan sinjana idon hagni kesnong ke jongpi kum chief gas hagni kapor hanga marway ngesngo ba iba estan sinjana ilalong kum way na kita kinong samaria kibabha kibale ekikam kibabha omde tangi kene kadong kathan mautarasan ke jongi lese ngala manong lada ile tangi kene kadong mautarasan ke jongi lese pila manong namarba ile tangban mento simet lani tang namarba iyeng banyak kon ye kena election arajar arpulai. Henry kamdei kumta. Ko kinong song snang jong kena snang maulai. Ngan che thu ye pi. Ba iba estan sinjana. Ilele ekikam isnai. Banierap omdei tang ye kipat. Jong kena kedong kethan mau tharasan ke jong. Ilale ro ila ke jong ke kur ke jong i. Ha kita kethan soyong hangtai. Ban sam ye ke jing ais ngova. Lagalong ibaret. Henry kidei ke bakodor. Omdei tang kata. Ila lero ekikam kyo ba hamde kathan jirang patarkma bat sadu rani godown kaba marka bat ka akolan ka bang yete pat ba langba ke jingirap bon metsim ka jongbi kan long ke jingkarku ye kipat nong song snong ki kop chiliang ki sam chiliang na kalang ke jongiru ikit bokit wiang ya iba jana ba inang kiu syaprat nagoi kapor kuwai pan banyarap ikilong yeng banyarap ikikop chiliang kisam chiliang hagari khasi bait ke jongi ni ketbok kirwang ro ya kani ka village organization jong kisnong maulei baganang ya jakman ni sngodo katkum kani ka program kumbala padai dai present jong kani ka self help group ke jong ka VO ke jong piang ni ka jintmu jong kani ka food fest kum penalty shootout kalang ban pen mi fon nagabenta bansna ya ka office building lane ya ka office trekam ke jongpi ya kini kesnang ke jongpi ngeket bok kirbang lengba jong ni ka program ke balengkot ke jongpi ai bakan long ke jingkarku ya ka village organization ke jongpi baganang kiu irat nakui kapor sa kuwai pan te nagaliang jonga kalong kai ka pang ka banga kwa ban ya sherang ne kalong hamtam nakabanta ka jing Tracy Tom jong kani ka wio ngapan pa ka jing smoke man ka bakraw hadu kata-kata namalang ba ka jing Tracy Tom jong kani gilong kami away ka banungkong kalong ka jing karku ya ka snong ka tao kini ka jing don jong kani ka wio kalong ka jing karku ka bakraw haman lagi snong ladagi ya trey ba kanlong ka jing karku ya ka way pa ka way kalong ying bat kamtam magaba phila ban phia ne penmi sibun kitnat khnang ba phila ban wanra ya gajing mentoy le sewat kayo kakot lane kom gajing karsan iwe kamtam ikilong ying ki baduk bat ngakan tur kamtam ya kanika wio jong ka mau blei barok we ke snong we kalong lang ba kanika wio ka ba pidon hilaban ai ke jing hikai kamtam ye ke khna ya ki samla
kum kibadon ka sap ka phong kum kijing ruai kum kijing shat lane kum kijing tem kino ke baki kidon lese kum ki football jong ni ki khna kan thei ne sanrang ki brang khisan batila ro banyo ya kijing hikai ke bak kham jana lengba ka jing don jong ni ko wio kan long ka jing kar khu ka bak rao ngakar pat ya ka wei pa ka wei ka long ying lada pidon ka jing trailang ngagai phila ban kiu lese wada ka yo ka kot kumju na kaliang ka sorkaru kabu karpang lengba kum kilat jong ka jing arap nakabata ban kentiu ya ka yo ka kot ke kumju ro khamtam ha ka ni ka por lengba ka ni ka moble jong ka wio kaba philala ro ban ai ban permi kum ya ka ni ka jing sat jong ka ni ka long kemi ni kalau long ka jing kerku habangi pej ya ka sap ka phong ka bagidon ka bau bele labu de khnang ba kanam slem ka ni ka por nganam da kren sibun namar philayo ya ka jing kren ni ka jing hikai na pedeng jog ini tanggawe kalong ngakar pat haba pidon akan ni kawio ba pidai ban ya trei sirhem ba pinamdon kano ka jing wo dong newo nia pinya trei da ka jing smutu jing mot ba da ka ba pinya perkhalang ya gino ino ki kam jong ka jing nang ba pila ban kentiu ya karoi kapa bat khamtam magani gopor ai ka jing karkhu kardo khamtam ya ka bilet organisation jo ka maulai ka ba plan kresitom nang ne satman enam tre